Barchnong kathan ramrai jerngam. Ya cim bentah ka program unghiman ke Lempung ke Marthan ramrai West Khasi Hill District. Kaba organize dai jotong bat ki paralog kabalong hamadan ramrai ba. Kapang pedang kadai ban yatrelang burom markiliang ban kentiu laki jong. Kaban long hak arpulai ban arpusau tarik Januari hajar arpusau nadu kapor sipau sipang menstep. Kadai ka program kaba arsi lenter na kabentaki pajba kathan ramrai jerngam ban aireng san nya ki kun samla kathan bakit pen ila ki sap ki pong bat kum juro ban pen kemen ya ki lang ba ki jing shat jing rai da ki jing thu ban pen yai pen ram haki ya ka men sim buram markeliang ban ya trelang na kabenta ban kentiu laki jong ak ar pulai teri kandon ka free medical check up nangta ka jingwan pensngau pentip pajba ya ki skem jingerap na kitnak sarkar ki pajba kani kalong ka jing mentoy ya pi ki pajba te penpoy no sipo sitang menstep ban yosngau ya ki jing pensai endonro ka jing register MHIS bat adhar te rak lepa ya ki jing donkam na ka benta kini endonro ka jingwan roi pensyong sit na ka kenhun iwan job soklet Edi lindo na selong hak arpusau terik. Nalor jong kini endonru ki competition baper lani ki jing Yakob baper. Ya ki jing Yakob penisap baro NI kusnam rengkat ka sertifikat. Ki jing tim bakambania na kabenta ki jing Yakob kilong kumni. Kabaningkong ka solo dancing competition freestyle ka fast round hak arpulai terik Januari azar pusau ia kiba poi final en pak biang hak pusau terik ka prize kedai kabaningkong kedai san hajar ka baar kedai lai hajar bar ka balai kedai ar hajar ka jingruai kamdi ban palat ya kesan minit ka baar group dancing competition freestyle ka round kabaningkong kandai hak ar pulai terik Januari azar pusau ia kiba poi final pat en pak biang hak pusau terik ka first prize jong ka group dancing competition pada kadai hajar ke bayok baningkong ke baar kadai saw hajar ke balai kadai lai hajar dah keno ke jingrai ke ba pelat ya kesan minit ke balai pada diga group folk dance competition kani diga jingsat tenrai nalaki snong lajong kani kan biasa sisin kadai group folk dance ke bamut ke jingsat tenrai nalaki snong lajong kani ru kalong kaju ke first round kadai ke ar pulai terik bat kiba job kin poi biang haka ar pusau terik banyale ka final kani pri kam he ka prize ka balong ka grup ka baningkong kin yo khat ar hajar ka baar kin yo pra hajar bat kiba lai kin yo san hajar kano ka jing shat ten rai lajong la ban subut ne pen bhai ka jing shat ke men barim jong kata ka snong ne ka than ka ba pidon ki jing rai pila ban pen yas no lang bat ki jinglong jingman jong kata kathan ne ka snong ka jong pi da ki riam snong riam la jong ya ka jingroi la ban sutem da ka ba la rekod lepa ne la ban ya roi yatem hi da ki sur bar ki tin snong tin khan ne ki tin khasi pedang kandon ro ka singing competition group bat solo ya ka singing competition pada lasya ban roi tang da ka tin khasi lane da ka tin snong lane da ka tin lokal ka tin snong tin than jong pi ka first round kan dei hak ar pulai terik ki ba job en pak biang hak ar pusau terik ka prize jong ka solo singing competition ka dei san hajar ubaningkong lai hajar ubaar bat ar hajar ubalai ka jingrai kala ba pin susnahi lane kila ban but ya ka jingrai jong kiwei ka jingrai kam dei ban palat ya kesan minit Tika baar pada kandai group singing competition. Ka prize jong kani pada ka baningkong kalong prajar ka baar kalong saw hajar berkabalai kalong lai hajar. Ka first round kandai bejha ka ar palai terik kiba job en pa biang haka ar pusaw terik benele ka final. Kani ru kalong kaju pila ban roi de ka tin snong lani de ka tin khasi. Nang ta kan don ru ka any other extra or special talents competition ke first round kandai haka ar pulai terik bat kiba job en pa biang haka ar pusaw terik kani pede la open to all ya barok citizen jong karam berai jerngam kabaningkong kandai san hajar ka baar kandai lai hajar bat kabalai kandai ar hajar kajing pensyai halor kani pede kadai kajing penisak gerpang
la bandai ka acting nishna AA ne kiwe la bandai ka no ka ba pi don't stop la bandai batbit ha ka ban peni le kai bat kabol lani ubala ban bam sibun kisosat lani kano ka ba pi don't stop kapor jong kaniru kam dei ban palat ya kasan minit de kandon ru ka short speech competition ka ba plilat ya baro ka ba mut open to all en penlek bet ha ka art polai terik ya kinong ya lek kai la sim tang sipongot nong job ban kong kan long san hajar baar kan dei lai hajar bat balai kan dei art hajar kani ka dei ka jing ya kop kren lingkot halor ka phang ka jing song kha na kapor ka dei san minute support Kandon ru ka Mr. Kenrau bat Mrs. Klot Ramrai kabalong ha ka art pusau terik Januari arajar pusau ya kinong isi mentala sya tang ya kisamla jong ka chan Ramrai jerngam unong job ya kani pede kabaning kong kandai sipo hajar kabaar kandai san hajar bat kabalai kandai ar hajar san spa nalor kani kandon ru ka painting competition kaban sa penlong ha ka art polai terik Januari kani kadai open to all ya baro kinong song jong karam prize jerngam ubaning kong ka prize kan long san hajar ubaar kan long lai hajar bat ubalai kan dei ar hajar ka phang jong kani pade kadai halor kimat ka imlang salang ya kitiar bandro pinhab banwan rahi nang ta hak ar pulai tarik kan donru ka fancy show for kids hak por siteng sni ya kani kinong isim benta kidei bandai hapo ya ka khat arsnam ubaning kong unyo si hajar ubaar unyo praspa bat ubalai unyo sanspa kajing batai hanor kani pede kandai hakano kuno kerukom kabala ban titik ya kinong pet kan donru ka talk of woman lani ka jingetan telai jong kisenrang ni kirang ba khat san ngut siliang karaun ka baning kong kandai hak ar plai terit tiba job dan penyalek biang hada ar pusau terik kaniru kadai kabala bani simenta da baro kinong song jong kat han Ramrai jerngam kabaning kong tiba job kinyo ya kustam ka ba sipo hajar ka ba ar ka ba hendriu hajar bat kabalai ka ba sau hajar kandon ro ka jingya tan telai jong ki kenthei SHG members only lasya tang ni kibadon ha ka SHG lani ha ka self help group Karaun ko beningkong pandai ke ar pulai bat bajop ya ke final pade kinya kun biang haka ar pusau terik fast price jong kaniru kadai sipo hajar beningkong uba ar hendri hajar bat uba lai sau hajar kebak kadu pade kandon ru ka penalty shoot out first come first serve khat hendri tim ni don kam ya kani in penyalek kai haka ar pulai terik ka price kadai ke beningkong kanyo hendri hajar berkabar kanyo sau hajar lasya ya baro kinong song jong karam Ramrai jerngam tangkat ni gijing berbera kublai sibun bayat trelang bat jos fast chong ni Dominic Marweng Damian Jerwa bat rijiful chong ni kublai sibun